Shubor nakaslem jong unausan hima. Uwe urang ba ya bala tip kerteng kum uba melan singkli uba nakasnong kawai kabadang ha bapo kathan jirang mentaka sngi ka arpu weterik unaiwing ula syakem no agi bor pulit ka thanat patar khama halor ka jingken no ba ula berngem ba let siat yap ya uba balwan mautho bat ki weidi ki bedai na ka juhi ka snong kat kum ka khubor ka bala lum na ki pulit ria thu ba yang ni ka jingjala ujor do ba tarmal mautho yo bala pentip syaki bor pulit bahaga khat pratarik unai wing arajar arpusau haga por khatway ni kom bakhat arba jaa shiteng sngi uneu ba melan singkli ulalait syaka ying sa jong uba suntosh marbanyang bad ula berngem ban siat yap yo ba balwan mautho badru yo ba suntosh bad ya ka kong twilen mautho daka pistol ka bo udon ladaki lej ban pentip ya ka jingjia syaki bor pulin tang mar suyo jing tip halor ketika jing jia ne kalang ki bor pulit marmar ki la penlong ye jing tokit bat kem ya utai ba melan singkli ubade sapon res nam karata ban ne ka med jong ula yo ruban kurup ye ka wei ka pistol ka bala shnahi ne ka country made pistol ka ba claim license lembat sound li kuli ki bempat pendan kam halor kini jing jia ne kalang ki bor pulit ki la penrung de ka mukot duma persya yo utai urang ba hathanat pathar khama kat kum ki kindon an jong ka BNS lembat ki kindon jong ka Arms Act bat ka jingtok kit halor kini karang yaj syakman